Kat kum ki khana temen ki athu yangi bagai jing syaram thma utirat sing haki pareng kadai na kadaw ba umla banyele pursha ya ka ikhtiar ba khan boar ki pareng kum ta ulahab ban phedri shaki jaka ba pher jong kane kari khasi ka jakari ka baningkong kadai ka krem nong klau ka ba menta latip da ka krem tirat sing ka jakari ka ba ar kadai hapo thlu lani nong kla marjan 0 point nang ta ka jakari ka balai ka dai shiki than lum ding yei bar ka jakari ka basau bar ka bakhadu ka dai hasang men hakjat ulum shilong dai hang ne bo la syakem da ki but syukur jong ki pareng da ka ba penbet ban penyusuk no tang ba om dai pat ban kem ya utirat sing ki pareng kila kluai ru bar kila kula war ban jilia ya kemulu na khmut ka wai lam kum kadak ka jingis mai khasi ban ompen khanya ka kular ban om kem ya utirat sing haba utirat sing ulale ka jaga ka balai ikut shilong ka balong ka wein ki khandai khandai tong ki wa do jong ulum shilong kene ka wa kami na syate lam sengi jong ulum kenya jong uling do meliam uling skol karai meliam hakli jong ulum ubaar jong ulum shilong bat kane kawa katut syapang syatay jong ka ding pun tertel shadow elephant falls menta haba utirat sing ulalet sya kane ka jaka laong ukolana lister rengkat baki sipai kila penri lupa hai kilau beniap batang supaya katay ka jaka ban yasuk kila kem trat yau bat hadin bakila yo ban kem yau kini ki pareng kila keno pat ba ulawan pendem thmahi dalade uni utirat sing kene kelaja ka khat lai tarik Januari kabadai kesni ubelai hakasnam kat praspa lai pulai lese la ban ong bagane ka deiru kata ka black sunday lane kesni jong ka jingdom balakam no yau tirat sing hakatai kesni hadin balakem yau kilaring yau ban ra ada ki sipai yau tirat sing sya soara nangta andalapai ki than tharia chatang ki penkit ba yau da ka ling sya salhan nang tapat kira ya utang marwaihi syadu dhaka ban set patok ya kumta ka jingsha kem utirat sing kamut baka hima nong klau kala syate mrau kumju ru kabri nyotram kala syate mrau haki tegi puar bat ka jingsha te mrau ka hima nong klau berkari haki pareng kala ne adu kumbashi spa khat sausnam nyeu benai hadu banda yo ya ka jinglai luit na ka sorkar pareng de kumta parlok kene kalong tang ka jingitu balengkan syapang ki jakari jong uni upluar kari uri slul kari bat kumju ya ka jaka kapala yo ban kem yau kublai shibun